Habakran ka Jingïalang le Kmen ka Voice of the People's Party haka pratare ujilio arajar pusau namar ka jingla jongka ban job election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency lingba Dr. Ricky AJ Singkan balapan bana haka sautare ujilio arajar pusau uniu MP bathamai ula Khot yoba Ardent mela basayomoi u president ka party baru MLA ka nongkram kum ukpa ka Jaidbynriew. Dah kaba ai ngo yo blay bat kajing kublay ya ki pat ba nalor ki noi lam ka party ki blay trish tam ha ka jingya lenti sha ka election MP Lok Sabha ka bala long ha ka khat khandai tre u yong arjar psau u Dr. Ricky AJ Singkan ula ong bakalong ka aka ka ba omla ban perkhat ba pat ba un kersyane ka party hadu ban tam kput na laipo arteli ki Legislative Assembly Constituency ki badan hari lum khasi jantia ulong ba menswa ka yeng VPP kadang red pat menta kala nang he da ka jingya trailang mat ka jing down ukpa ubla penyat bet penyat renti ya ka yeng ulong ba ka jingya lenti jong ka party karam kot ha ki saw kon ro ka jala Meghalaya bat ka ni ka Jaidbynriew kan hikai ya ka san hima ka ba khlem don kam ka bor pisa so ka ka bor ya ka ai ka budong ba ka jingo ka baling kong e so tay ko nong pat em ko ma siesta abang ke perkhat yang kejingya enti kajongi kalau kejingya enti sisa kawae kawajuat kawanghapan kewe kulum yari kitam mulai kawae kapa kesuwan ang khmat jampi paipa akaba kini kanong longyeng kabangi don kada Voice of the People Party kawanan do por pengilang sedang ya ka idan tang khuyat mut ko mga joong nekelan san yo pher bo pher leha pre ko ta longyeng bakum bolong ha ki longyeng baro ka longyeng hi ka baya longyeng ka baya burong iwe ka longyeng ka baya kersan ka baya kentu kan pham bak ka longyeng akaba don pa ubadon ka jingkit khay katno ka pansuk ini katno ka ay man sim ini baging yak supran kulay sibol ba alam kalau kita seorang kumpa yang ka longing kata formal do ini asal Hemi by Muslim, Hemi Bujwani, kaya kabut man peniyangi kumno bangja, tapi bote song yangi. Saya sisian ba Ardent Kyrwoh. Kakanta ilong ru, kumutaw pa jong ka Jaidbynriew. Pa boro, ipet siya bat i bangi i long ka ay man skingi ay ka Kmen ka ay ka sur tama hadu ko por inde ban klet nu ba mai marwai kunung ban le dan kam ya ka kersan ka bayo ya kita yang kita Khot trong State Executive Committee trong party kaya ilan hangi sedin jana kaya kasyamru jaga benta nado penisan angin le jaga benta papan le hok kaya benta baro kaya pensyat hati pat kong party ilong kumni nomru day number benta jongki Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye Kmen. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya